Hai berlok tangin destang shwa dakaniam muslim hakaniam muslim anda obriu muslim uyap ya kamet jong ula pensum khoj ba barbor ka pensum lai sen da ko da ka ba borom bat kalong dak ka ba pen khoj hashwa ka jing duwai hadin pat kilatap no da ka chanli ka ba ki khot ka kafan ha ka tin arabic kane kamlong da obriu rius ba dok baro kalong ka chu baro la tep yaki barbor bat ka chan ka bali ya kamet aban tep boy barbor hapo arbeso kanta ya kamet lapo nakaliang kamon bapai sha ka holi kaba hashwa ban tep kibreu kipo eka chingduwai kaba karpang kaba ki khot ka jana sa ka chingduwai chungki kalong ka klem dem kho siu nango ka kle henry shuyeng ban pat yu alla ban yo ya ka ching isne bon nangi klem tip kane bat kham karpang ba hakani muslim kat kum ka koran hadin ka chingtem ki arngot ki angel ki bakerteng umarkar bar nakir ki pau ha ka lum jingtep chongphi bari kali jingli lai tali ki jingli dakaba ong u eu ble chongphi bat ka eganiam chongphi bat u ei noi thulu pa chongphi lada philadep im kum riungai ka jing im chongphi kan salong ka bajrong bat pin yo ya ka paradise lene ka jing suk bat pin yo thia suk hado ka sngi ka jing bishar Henry lada phimla panchu bab yakini jingli ka jingtep chongphi kan long ka bakhim bat kala roban bapai jiki sing shadam chongphi bat phin yo I ya ka ruchok hadu ka sngi ka jingmi pan ha ka ne ka por la khot ka barzak ka ne ka mot ka dei ka por hapleng ka jingyap bat ka jing bishar hadin ka sim chongphi ka ap hangta kan sawan ka sngi bishar bat ki bale bha bat kin yo e ka jing suk bat ki bale popat kin yo e ka sngi ka ba penterkhong ka met chongki ki ba hok kin yo ka kot na ka leng kamon bat ki ba popat kin yo ya ka kot na ka leng ka liang bat ya ka ne ka ching theo ki khot ka mizan hadin ka ne phiyai lang ba ka lanti ka ba khim bha bat ka ding bom julip andre ki ba nget bat ki ba hok kin yai lang ba ka ne ka lanti bat prophet muhammad ul ap lapa ya ki muslim ha ba kot ka ne lanti bat up ya ki bat ong allah palat im ya ki bat ki ba kan ta ya ka chinget kin hap sha ka du jok hakane muslim ki batai don nyau tali ki jok par nyau tali ki chingsuk ne ki paradise bat ka ba ar pat ka niam dei ka junasim ka ba ar pat ka dei ka niam ju ne ka junasim ka sarim bat ka niam muslim ya ka met hapan te pa po ar sa kunta ya ka met lapan som da ki breu ki ba kan tang ki ki khot ki cherwa ka disha bat ya ka met la tap da ka chanle bat bu opo sido hadin ka chingyap ka du jok kam dei ka ba ne permanent kat kong ka chinget ya ka ne ka du jok ki khot ka ge hena kam dei ka jing pen sitong klam kot Henry ka long ka ding khoj namar ka men sim chongphi ka yet lang ba ka jing khoj ba ra ka ne ka ding khoj kin hapsa kumba khat ar banai bat lada phile pop ka nok no ru hapo ka ne khat ar banai ka men sim chongphi kan ka la long ka ba khoj bat kin yo e ka jing so ka ne ka pher ba na ki we kiniam pat ka niam kristan bat na ka niam muslim bat ki ba hok pat ki le direct shakak per eden ne ka ta ka jing so bat ka ne ka pher kat kum ka chinge chongki kanuksa kong ki orthodox jo ki nge chisin ka sngi kam sim chongki kan me pat piang dane ki reform chopat ki nge kam sim chongki ka long ka ba koror khami ka men bat ki kwa ya ka chung im bom chukut dane ya ka ta ka internal life bat kaniam kristan ka don atalik kitan rai ka we ka de ka katolik pat ka we ka de ka orthodox ya kaniam kristan ka wan na kaniam chu andre ka pher khindiat bat ka long ro ka bat mai ka chaka ka badon apdeng ka beneng bar ka rujok ki khot ka purgatory ka mot ka ding pung khoj ada ubri ko thlik uyap ka sim chung kam yo eka jing bishar apdeng ka rujok bar ka beneng lane ka ding pung khoj or purgatory kane ka purgatory ka mot kam dei ka jing pachitom jor henry ka jing pung khoj ka sim la se bon kim sim ke yo pandai direct shabneng henry ka sim pat ka don kam man yo eka ta ka jing pung khoj bar kin hap pen biang janai shwa bat kane ka long ro kum ko hospital ka ba mu khoj ka man sim hashwa ka ching kiu shabneng hato ngitip hado ka no ngi hapsa hakata ka ding pung khoj em ngi klam tip ya kane henry ngi titang bangi don kam ya ka ching duwai hakane ka por ki ba haying chongphi kin bo e ka ching duwai netrwai ka mas bata ka ba bo e ka ching duwai ka man sim chongphi kan khoj kloi bat ki ba hokin yo e ka ma beneng bat ki ba pop ba ki khlam kalai ka ba mot kin yo e ka ding bom cholip Henry ka khalam kot tangkum ne akas ngi ka bakat do ujisu ngwan shkene ka jaka bat baro kin mi ban bat ka jing bishar haka orthodox bat ka jinge chongki hadin baladep yap ka man sim chongki kan ha ban yait kumba south ngi haka ne ka por bat ka ha ban wan pai shaka jing im baladep bat ki kam ki baladep le haka por dang im
bat kine kipop kijing kile kipo kum katu thok sarong namar kane kalong ka banakong apo sau pheusngi hadin ka chingyam bat apo kane don kam ye ka ching duwai bat kerpat ye ka ching isne bat kane ka panjan sho play bat la ban kala da ka badon rungkat bat o bat ka chinget ka dujok bat ka baneng ka klem ye per bat ka jaka handre ka phe pat ha ka ching yo sneu ne yo man ye ka ching pensitom bat iki bahok kin don rungkat bat uplay bat hak kin yo e ka ching sok ching kmen bat ki bakan ta yo kin mat e ka ching e bat ki be kinim kristan ki klem pdem ye ka purgatory bat klambo e ka ching duwai ki bayam handre ka kum ka ching kai chung ki kanim kristan kan sim chung ki ka la direct shabneng ne ka dujok bat base ka kum ka ching e chung ki au jisu ha kanyam hindu phimdei ban lai shabneng na dujok bat sa anta handre phiwan biang shakane ka jaka or come back again and again shaka birthday haka porba thang ukunyi ba aiding kong lane ukon ba he bar anda ka met kalong ka kala tabe ya kana ka tabe la shimbal barat ika khu haka ba ka ba kan tang ka ba ki khot ka ba kangka bat ka ek ba je kam sim chong phi kan long ka bom chukot bat ka ba khot atma ka mot ka internal life ka klam yap sho adin ba phila yap kamat sim kan le chau kun no thamai ne upro thamai bar no ai ku bor thamai ki ba ki khot uyama ane ublei ka chingyap on rap ikamat sim jong phi ka ba ki khot ka ta ga hima bat kin triple biang lane pen i biang ika chik im ki bala deb bat ki kam jong phi bat ki lane pin yo ika ta ga kot karma ki bala bha kin yo ika swatch kamot ka jingmen bat ki bala sne bat kin yo ika narak ka de ka dujok bat pin yo ika jing pen sitom bat ki bala bha kin yo ya ka jingkha arsin lane ka reborn again bat ki be ki kam pin yo ya kata ka jingmen kat kum ka ne mindu ta ka bale meditation bat ki be ka jing ai ngo blai ka jing duwai bat ka jing long I'm sim ha ka ne buda ka ye pher hadin ka jing yap ka batai ka ba ki khot ka barra ka ne ka por shpang ku ba sap ka dai sni bedang ka jing yap ka jing ka arsin ka jing ngen hadin bala yap ubreu lo yo I ka jing shai ka ba thaba kat kum ka ne cha hadin pat awan ka jing kemen bat ki angal bat lada ubri usnga tho ye kane ka chingmot yo like free na ka ching pachtam bat lada uklam sa tho ye kane ka ba pau da ka wei bat long ka ba ma ba do kata adam sing tho ye ki jing pen e on samat e kita ke ching e